Te nga kwah ban ong shaphang kane ka jingïaid lynti ha ki lynti syngkien kum ka surok mo. Te hapdeng jong kane nga kwah ban pynpaw ïa phi sha ba ka don ki wire ha ki surok kiba lait na ki post light. Te nga shu kwah ban ong ïa phi ïaleh ban ïaker mo. Haba phi ïaid lynti ïaleh ban ïaker beit bha namar ym lah ban tip utu u wire u lah ban don current, u lah ban don kaei kaei kaba ïalam ha ka jingsngewsih. Te nga shu kwah ong ïa phi ba peit bha ki khyllung ki khynnah, lehse para jong phi, lehse mano mano ruh kiba ïeit ba thon jong phi. Ïaleh ban ong ïa ki ba lada ïaid ha lynti, lada i ba ka don wire ha surok, wat ju ïuh. Lada phi ïuh ka lah ban jia kaei kaei kaba sngewsih, ym lah ban pynpaw ïa kata. Te kumjuh ruh kawei ruh ka long kumne. Hapdeng jong phi sha ruh imat phi lah bun mo kiba la ïa ïuh katno sien ïa utu u wire ha surok. Katno sien, shisien, arsien, laisien, sawsien ruh phi la ïuh utu, te phi hapdeng jong phi sha phi lah ban ong ba, adi, ym lei lei ra, ym don current, ym don aïu, kham jia ei ei ra. Te peit shane, wat ju sngew ba ym lei lei, tangba ha kawei ka sngi phin ïuh biang ha uno, ha kano kano ka lynti ba phi i u wire phi kum ïuh biang. Nga shu ong ïa phi ka lah ban dei ka sngi jong phi ban kut. Lada phim kwah kumta, ïaleh ban peit bha ha ki lynti syngkien jong phi. Hano hano ruh phi dei ban peit bha. Lada phim peit bha, ka lah ban jia kaei kaei ba sngewsih ïa phi sha ki fans jong nga. Te ba kawei ruh ka don ka film mo, katu ka film Ampa Richard. Katu ka film ka la pyni ïa ngi ba kumjuh ruh ka la ai ïa ngi ka jingsneng, ka jinghikai bad ka jingpyntip kaba shai. Ka don tu ka film, utu u kpa jong ki khyllung kynthei u la phone ïa utu u nongba shu peit ïa ki light wire, ki post light kitu. U phone ïa ki, ma ki pat ki kham shim action re. Ki ong hangne ba ka dei ka shuti te ngim lah ban leh ei ei, te utu u shu plie ka film, ngam donkam ban batai than ïa kata. Shu long shu batai ïa phi ka long kumno, ka jia kumno. Te ha katu ka film pat u hap kein u wire, u light u wire u hap ha ka um, ha ki thliew surok. Te ka lang um tu ka hap beit utu u wire, hap beit ha ka, hap beit madan, hangtu ka um beit surok hangtu beit. Te ka dei hatu ka por, ka dei ka por slap mo, ka lang um tu mo, shadi rakhar te ka lang um tu, ka pei thliew ka surok tu mo, u hap beit tu. Te katu ka film, utu u khyllung pat mo, utu u khyllung i wan ha ka, i dang shong ha tu ka mo, ti kali cycle tu ba don jaka shong mo. Ti dang, ki dang ïaid bha mo tu. Shadi rakhar te ki don kum kitu hi ki cycle mo, ba don shuki ba don. Phi la tip hi, phi la i hi kum shadi rakhar mo, shi ki bun bha, shi nia bha kitu mo. Te ka kawei ruh ka long ba ki dang ïaid bha tu, te ka wan ka kali ka. Ka wan ka kali tu, kine pat ki kum ym lah shuh ban balance, te ka kum hap noh. Por ba hap pat, hap beit ha um beit, hangtu hi ba hap wire, hangtu kein kiti khyllung i ïoh bat light. Te hangtu hi i shu long noh ba la khlad noh, shan noh hangtu hi, mar shen ïoh bat noh ka light. Te utu u hynmen pat, utu kumno utu actor ba kylla shiphang kylla ksuid, shiphang kylla kumwei mo, different different character beit. La ka jong ka jinglong briew beit, kylla beit tu. U kynmaw sa ba ka para jong u ka hap hangtu um ba shah bat ka light, ba hap tu wire. Te u kynmaw sa ïa katu, hadien hadien sa ïaid ki jingsneng ba u ai ma u ha kane ka pyrthei. Ïa uno uno u briew bym leh bha, hap hikai, hap ai jingsneng, te tu hi. Te nga shu kwah ong ïa phi ba ïaleh ban ïaker kum kine ki wire jong kine ki post light ne kiba hap ha madan. Wat ïa ïuh, lada phi ïuh, lada ba ong lypa ïa phi sha ba phi lah ban jia kaei kaei ba sngewsih. Wat ju kheiñ sting, wat ju leit ïuh kai hi re, namar lada phi shu kheiñ sting, phi shu lehkai, long ba lehkai jingim lade hi, long ba phi la leit aiti hi ka jingim lade ba phin duh noh ïa ka mynsiem jong la jong. Te tang kata hi, khublei shibun.